Ki pisa bahe dor tam ha ka perthei kalong banengkong ka Kuwaiti dinar ka basong dor kumba arspa ndribun driu point prapuwe ha ka Indian rupees ka baar ka dei ka baraini dinar ka basong dor kumba arspa khanyo point dribusan ha ka Indian rupees ka balai ka dei ka omani rial ka basong dor kumba arspa khadar point nyopopra ha ka Indian rupees ka basaw ka dei ka Jordanian dinar ka basong dor kumba chispa khatsan point lai punyo ha ka Indian rupees kabasan kadai ka British pound kabasong dor kumba chispa iway point nyopusaw ha ka Indian rupees ba Henryu kadai ka Gibraltar pound kabasong dor kumba chispa iway point nyopulai ha ka pisa India kabanyo kadai ka Cayman Island dollar kabasong dor kumba kandai pupra point arpusaw ha ka Indian rupees kabapoy bapra kadai ka Swiss francs kabasong dor kumba kandai peu point sanpuway ha ka pisa India kaba kandai kadai ka euro kabasong dor kumba prabu kandai point lai pusaw ha ka pisa India bat kaba shpo kadai ka United States dollar kabasong dor kumba prabu way point prabu saw ha ka Indian rupees